Kanigari ka All India Radio Shillong ka khubor ban puliah phidi merinong ti walang. Kinigilong kimat ki bakong san jong ka khubor man taka stem. Plilat ka Election Commission jong ka India ECI hedu sausian haka shisnem ban penrung kerteng thamai ladi kum kinong tap vote jong kari. Bateng ka jing sya penthut sa shisian ha ka yindor bar thawan Lok Sabha bat Rajya Sabha minnin ka sngi. Dawa kinong hikay hapo kalama Meghalaya Government LP Contractual Teachers Association ban thong biang yakakam kaba kila sya pensange. Ki khubor ki babniya. U Chief Electoral Officer CEO jong ka Meghalaya ba FR Kharkongor minnin ka sngi uloong ba ka Election Commission jong ka India ECI kala play kala hadu sausi na ka shisnem ha ka ba ki brew kila ban penrong kerteng thamai la dia kum kinong thap vote. Kitarik baka ECI kala buo kidai ka sitarik uyayong, ka sitarik unaitung, sitarik urisau, baka sitarik ukula lingkon, kabamut hadu sausin haka shisnem. Lale ekini man plilat kambhai kinong song baki nyo tap vote. Kaman chua ka ECI ka buo tangnya ka sitarik ukula lingkot ban penrung kerteng kum kinong tap vote. Tila rai kisamla kidap kat prasnem hadin ka sitarik ukula lingkon, ki haban ap hadu shisnem ban penrung kerteng yeladi, bat kidu yakalat ban tap vote. Kadarbar habaro artlik yang darbar thawan jongkari kata Lok Sabha ba Rajya Sabha kila sya penthut khakha da ka jingbam ya hab jingmun jongki dikhot kaliang persya halor bon teli kiman la pensangnya eka jelang ha yang darbar thawan Lok Sabha hadu kapor arbaji no phai sngi namar ki dikhot jong kaliang persya kila kerkat ka sur ka bajam ha kapor ba sei ki mat ekran ha kamin katu kaningot naki kila lektur sejan ka jagat basong ulampang. Hakapor siteng sngi hadin jong ka jing pensange dorbar ka baningkong unong ilam jong ka seng kongres o adhir Ranjan Chaudhry ula yeng da ka jing thamu ban kren AA henry amsham la aila de u ban kren markum ta ki khot jong ka kongres ka DMK bat kiwe kila halla kerkat bat lahap ban pensange biang ya ka dorbar. Hapreng ke jing hala kerkat ha ka yeng dorbar thawan Rajya Sabha unong ilam jong ka Piyush Goyal ulo ong ba ki don shibon ki mat ekren ki ba don kam man thawan ba kum taula kentu ki dekhot ki persya ban ailat ya ka jing bet jong ka dorbar u ong ba ka sarkar ka long bala kloi ban ekren halor ka mat jing ki ka dor ka mor menta halor ka jing ki no bala penan kam baklai ka board jong ka Enforcement Directorate Piyush Goyal u ong ba ka sarkar kamju muslia hakikam ki be dei ba ka jing token namar ki pendep ela ka jong ka kamram ula bernap susu da ka boong ba an sa penchitom da ka bating ya ki to ki ba penkhen ya ka an Ringkat bakari baro kawai ka office rikam jong District Election Officer Southwest Khasi Hills District minmin ka sngi kala play ka program man penthamai ni pinbit biang ya ki kerteng jong kinong tap vote ya ketika program la penlong ha multipurpose hall maukurwan ha ka ba SC lalu Additional Deputy Commissioner Election Southwest Khasi Hills District ula don lang kumukong san kajing thumu ko bokong san ka lawan penti kena bagi nong tap vote kim dei bandan palat ya ka wake epic bar ha ka joko por ban bishar ki jing non kam babnya jong manla u ne ka nong tap vote lingba u number adhar kalong ru ka lat ban yo penbet ikino kini jing bakla ki badan ha ka epic jong ki nong tap vote ke Election Commission jong India kala batha ban penlong ki bakum kani ka program ha baro ka wai kari khana makan penyo jing hikai ki nong yalam jong ki seng san perthai shapang ka jingnan kam man penya so ek epic bat adhar nadu ka shitrik unailar ar hajar ar fuar kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong Kalkanhun kinang hikay hapo jong kalama Meghalaya Government LP Contractual Teachers Association minhin kasi kala penlong ka jingki ban dawa biang ka kam ka ba kila syakri mensua kum kinang hikay ki basipor haki school LP jong ka sarkar haka baningkong kila yaki da ka basyong kalang nungor khamat ka jaka sa jong menteri rang ba nrai kam hadian ki bor bahalor kila penkriya no eki haka jaka ka badan hajani yang ulan Kino hikai ki biaki ki ong ba la thum kam ki hausnem ar hajar shipho bat ar hajar khat ar henry ka sarkar kala wengno eki na ka kam hadien bakla sedang yak examen MTET hausnem ar hajar khat pra ar hajar khat khandai kilai thoru ba kila dap e kendoi u menteri rang ba u bala kular ba on sakhmi yak jing e ka ba maki ki ya kendo
Kementeri kena jong katanak social justice and empowerment jong ke Sarkar India ke Pratima Bhaumik min kesi keladon lang ha ke program bala ai keteng samajik adhikarita shivir kabare ke program sami ki tiar berankam nak benta ki temen ki baduna ha ki dikhot met jong ki bat ki bawan ni ki long yeng long sem ki badung ya ketika program na pelong Habishenpur district jong ke jela Manipur la penyaknya ka da ka artificial limbs manufacturing Corporation of India Alimco da ka jitri lang bat ka board punya district jong katanat social welfare ka Sarkar Manipur ha ka jingkren jong ka Pratima Bhaumik kalaong ba katanat rekam jong ka hapo ka jingram jong menteri rang ba adu kari Narendra Modi kala la ban pentri ka me ki scheme ki babonjat ban pen mentoy bat kersha ni ki brio ki baduna ki dekhot met jong ki bat ki beran kam ya ka jingram Kinong Krishan jong kasing BJP Meghalaya minnin kasingi kilapan pau ya kajing persya jong ki da kabayaki halor ka ke bagi keno bagi syale tomet hatura hadien kajing syakem jong Vice President ke BJP Bernard Marak Presiden jong ke BJP Ernest Mauri ula lam khamat ya kajing pen pau persya Shillong bat kila lek ru banyak kendo ya ulat ke jela Meghalaya Satya Pal Malik hakba kila ot ya kajing syale tomet jong ki nong Krishan BJP hatura Meghalaya kan nyawat ki beri clear thamai khanyang jingpang corona minhin kasngi ban rupu pramut ki pat kilalat nyok khanyang jingpang layo khubor bai don ru bai nong pang ibla khlat no minhin kasngi na ki jing shitom ki bai dei ba ka covid-19 ka jela ka don dos pa nyawu armut ki beri ki bakit ya khanyang jingpang corona menta Hakawai bat ka khubor ka Sarkar India kala thawi ka kanhon tre kam ka bakerpang ka ban bishar bat bodin ya ka jingkhi jong ka jingpang monkeypox ha India ka Sarkar kala shimi ka rai ka jingilang ka bakarki minhin ka sngi ha ka bala don lang u secretary jong ka tanat ka koi ka kya u Rajesh Bhushan ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ka Yengs Camp Triang halor ka rai ban ai jingmin jorda lelei ru ika jingti uranium hamau thaba Southwest Khasi Hills District Chief Executive Member CEM jong ka KHADC uba atita Starwell Khan ong baka KHADC ka prasya juri ka project ti uranium ha mau thaba uong batat haru menta empat dan ka nogo ka tin na ka Directorate jong ka Atomic Minerals ha ka baye dei ba ka ka project halor ka jingkili ka baye dei baki kampan roy bala pentrai lepar ka AMD ka bakan thop ru ikasurok kali na wakaji sha mau thaba uba atita Starwell Khan ong ba ya kita ki jing tre kampan roy la le aka por tre kam jong ka executive committee ka barim jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka tu ni ka khubor kalakon bar kalawan spina ka All India Radio Shillong sngobaban apat mentasai ka program ka banpur